Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh kiba ju ïa kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Te mynta ka sngi nga don sha kane, sha ka jaka ka dei ka kshaid Lyngksiar. Te kaba don ha jaka Mawkma. Te kali ruh ki la bun shi shapoh, te ngi mut ïa leit ban leit kai sha. Sa kawei ruh tip kumno ïoh ne bym ïoh ne ban leit shon dur namar ba kali ruh phi i nangne ki la bun. Te ym lei lei ngin ïa pyrshang ban rung shapoh mo. Te paralok mynta ngi la rung shapoh, ka long sha ka jaka kaba best shisha shisha. Te i bah ruh i la hai hai ïa nga, i la ong nga dei ka best kane ka jaka. Te ngin ïa peit ïa kane ka signboard. Ale ale paralok, ngin ïa peit lang hangne. Peit Lyngksiar. Nangta ngin ïa peit pat sha kawei ka jaka, ka long sha ka tynnat sha kane ka jaka. Peit shatu ruh i tynnat shisha. Te mynta ka sngi ki bun ha ki nongwan kai namar ka dei ka Christmas mo, 25 tarik. Te ka long sha kaba pynlyngngoh ïa ngi mo. Ka nang ïaid shane shatai, nga nang peit shane shatai, nga i ki ba phylla phylla sha, peit une u maw hangne u long kum u syntiew. Te lada phi wan shane paralok phin ym babe da ne ruh em. Te sngewbha lada phi wan shane wan kloi namar ka bun kiei kiei baroh. Te ale paralok ngin ïa peit ïa mynta sa sha shapoh. Don aïu pat de nalor kine ki jingshna halor mo. Te nga la ïaid na ka lynti. Te ale ïa peit. Ish, ka long sha ka itynnad namar ka don ka kshaid ka itynnad. Te ka best ha. Te kane ka dei nalor. Te lada phi wan shane ka best shisha shisha, phi ïoh ka lyer kaba pyngngad kaba khuid. Te kane ka dei ka kshaid kaba nyngkong nangtei nalor. Te nangtei nangne phi la ïohi. Te shathie pat ka dei hapoh. Nangne ka dei napoh mo. Da wan na ka por lyiur. Phin ïohi ka best ha por lyiur lei. Ka um ruh ka long kaba itynnad, kaba khuid, kaba sngur. Te phi lah ban sum hangne. Lada phi sum ruh ki la don ki nongap hangne, ki la pynbiang ïa phi ki jacket, kiei kiei baroh. Te sngewbha paralok peit ïa kane ka video haba ruh ban da kut. Te sngewbha ban like, ban subscribe, ban share ïa ki paralok jong phi. Te tang kumne, tang kine, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh. Ngan sa ïakynduh biang ha kawei pat ka video, khublei shibun.